Hadin ka jing syong dum klem boarding ka shnong rang blang sa snyang bat ka lum mau siang na ka daw ka jing snew u transformer la bun bun banai wat lada ka don ka jing persyang na kiriu rang ba banya kren bat ka office MEPDCL ka mau kerwat division ban penyo yu transformer hinrei ka ni ka jing kren kam shim se so wat lada ki la persyang bun sin Nakaliang kinong shnong jong kini ki arshnong kila kerpat ka seng NPP jong ka area rangblang bakan pensngau lem ya ka jing jong ka shnong sya ka sorkar ki balamat ya kini ka jing kumta nakaliang usamla John Milton Lingdo Marshlong ubade state secretary jong ka NPYF ulayala mi kirang ba shnong banlit bo jing tho sya menteri katanat community and rural development department power department taxation u Abu Tahir Mondel ban pensengau ya ka jingdon kam jeng kini ki shinong ha ka bede bat ka boarding bat klem penslem ru na kaliang u Abu Tahir Mondel ula penyo yu transformer ha kiti ki arshnong na kaliang kinong shnong jeng kini ki arshnong karang blang sa asnyang bat ka lu mau siang menta ka sngi ki lemi syakmat ban penpau ka jing sngongu yu menteri sorkar u Abu Tahir Mondel bat yu samla John Milton Lingdo Marshlong state secretary jong ka NPYF ki balas ngap ya ka jing kerpat jeng kinong shnong bat bala penyo mardor ya uniu transformer u bala ajing yarap ya ki khamtam menta balajan ke exam na ke benta ki kena bat ki samla padang puli Ngisiuban aingu eu blai trekandat ke ba pria yang ni kamet ke bakoi bakhia kumni te ka baar ka bang ngisiu ban ai kublai si hajar nu na ka benta ka sinong ka thau ka ba lawan ut kerpat yang ni ni aplikasi sinong dege jingalam jong usora sinong jaga lumosiang bat usora sinong jaga ka sasnya ka balakat to kening benai kala du keting ka mesin hang ni tinggi kum ka parti NPP jong kane ka rang blang pu beri polling unit lingba ke jingon ut ke jongki ngi ong shuya rap mo ngi don kalat klenti ki don kiri minister ke jongi kamtam minister power minister iti mandal tinggi dia persyang yata bani perkat bar ki don ki rang ba jongi jong ka state ru barang bat menta wei niki nukit ka state sekretari jeng state ba John wasak nanti mountain ti ma ila klohi men ko ngol mi kata tingui kum ke rangba juga parti ru i bersiang batut benam iru ban lam linti yangi ban posyadu kami jong i minister badaya ka kar arterik lech kami jong minister bat menta khatnyo terik ila yo ka mesin hangni ti galong ka burom ka bakraw ka sorkar ka bayalam da chief minister korat ke sama per ki wiki minister bat khamtam ye riurang ba ki bede ki nokit kam jongka party apo juga state ai kublei jongka district jongka NPP per kumjur jongka block demokrat NPP per ki wiki wede bangai kublei baro bat khamtam ka office mata ka kongolem ya ka cikir pat ka jongi bat ba ka office ru kala long kalenti ka bakraw bat pen urlong ya ka ning machine hang ne te bun ki ban ut sa ngi kenong yalam magidon kisna teknik badu ki transformer tirawala katarung i persyang he ye kijing ki babun ki mai kadu ne kadu matai kubesi ba do rekat bat ni ha kane ka step ka muta kane ka step ka kemen hadu ta kata kamar hadin ba nak leng jong ki mo snong jong ki atli ki snong hane po sasnyang bat lu mo syang kile kan du ya ko ki ka ba kraw ka ta ko lo ka jing du lo jong ki ka transformer la kumba live na ai menta te ho na kalian jong ki paj ba no snong kila IT met bat sim ban sanya kino yalam juga snong na ka menta ban report ban ut ban nam hakmat jong ka office MEPDCL jong STO ka don apa mo korwat te ho ngimla banen ban kalian jong kiru kila persang kadla na ibor jong nam ta ban pa jing tip ante po head office na ka banta kan de ka jidon kam ka jing kerki jong ki ka jong ka kino snong hang ne ya ka transformer di oh kila ya ki bor kita yo ki benai kita nak kalian jong kita ki jeng anglut jeng dawa ki patla ban ulong di de tang hatin ki kindiat sengi kinda tayo ki sudah nak kalian jong ki arteli sodar atau sodar juga sedang sasnyang berlu mosian kawan makendu yang aku state secretary jong ka NPYF jong pamigalan state unit nak ka benta ban sengau ya kata ka jeng ka jong ki
hakaba kubang itip mata ka electricity ka de ka way na ki basic necessity ngalaw ba kidon kam hadu kata nama klem ka boarding menta bantri kamru ka jancar pha pada sika kata ya sibun ki jing don kam kum ki breu ha jing tagi malakasi te hadin bakila ut la nam kata ka jing sokya ka jong ki kata ka jing ka bagi kendo na kaleng jonga sim ya ka jing kle berkat baki parlok no Krisyan ka parti ki no lam ka parti NPP nang ta bengin fix ka appointment bene kendo isar iti mondal te klem dapat Islam nak lian isa iti mondal kumbala ong mene bade haka artaring dengan litmi sport sekretariat bagi ka bang dokumen su nang ta galong ba nak lian isa iti mondal ro im sula pen Islam ba tang hapo mata lais ngi sab ngi nila yo ekne ka transforma tinggal pak kene ka kerwa ka ai kublai ka kerpang ya ka sorkar MDA lengba jong isar iti mondal kum menteri bade pejak tar boarding bakila sngau ya kan ke jeng ut ke jeng nam jeng paj ba no susno hang ne pat ngai isi saya ka dot khmar ka pu sam ke jeng paj ba no susno hane hadin ba daki benai ke mio shu ya ka boarding re menta ka yo pat ya ka boarding electric ka bade ka way ka jeng don kam ka ba khmat ke jeng juki malaksi te kublai shibun sar na ka benta ka jeng longbal aklo jeng phi mat sngau ya kan ke jeng ut ke jeng nam jong paj ba nang ne na po kani ka dong kathan ke jong te klem daklet ro ya ki officers jo ka department ki bala tristom ho na klen jo ki la persang le ibor baret ki officers staff jo ka kami PDCL jo ka makorwat subdivision ki bala tristom hadu kata katawan purulong hadu kat ne bak paj ban sudong ki kemen hadu kata taban yo ya kani ka boarding electric na klen jo ka ai kublai kulum mikiro ka jo tris ke jing trilang ka joki ka wan ra urso jo ke jing job bak kentang ya wa ka ai kublai kerpang ta ki paj ban no susnong ki bala yaisha habdang jo kene lai tali ki banai ki ba kim simla yo ka boarding electric de kam sim dan kanu ka jing nyom ka jing ut ka jong ki de ki ai ka jing senya ka pura ki no yalam jo ka snong bakin le ka banta ting ai ka play kerpang ki tinga kerpat terus ka we kolong ba nginang ya lang nang ni sakmat na ka banta karoi ka par hapo jong ka de ka snong ba ta ki we ba di ki development ki bangi don kam kum ki bre ho ngirano kam shibon den re ka bangila kum ki no yalam jo ka parti ngin persangkat bala ban wanra ban penjan ya upaj ba baki noelam ke jongi ki badon ki basyong sorka tai tang kini kintini bakan dia